Tang shi kol ruh em, tang ar kol ruh em. Lai kol da ka hat-trick syndon khyrwit u Messi mynta ka step. Bad kata ruh ha ryngkat kawei ka assist. Kumta ha ka career ka jong u mynta u la poi sha ka 910 kol bad 411 tylli ki assist. Khyrwit syndon u Messi da ka hat-trick ha ka jingïalehkai mynta ka step ha ka MLS pyrshah ïa ka Cincinnati. Kumta u Messi mynta ha ka career ka jong u u la poi sha ka 910 kol. Bad mynta ka step nalor ba la ïoh syndon da ka hat-trick u la ïoh ruh ha ryngkat kawei ka assist. Kumta ruh ha ka career jong u mynta u la poi sha ka 411 tylli ki assist. Shuwa ban sdang ka jingïalehkai mynta ka step ha ka MLS pyrshah ïa ka Cincinnati, u Messi ha ka career ka jong u u dang poi tang sha ka 907 kol. Hynrei ha kane ka jingïalehkai mynta ka step pyrshah ïa ka Cincinnati, ha ka minit kaba 24 u Messi u la ïoh shi kol kaba la poi sha ka 908 kol ha ka career ka jong u. Nangta ha ka minit kaba 55 u Messi u la ïoh sa shi kol ïa kaba la assist da u Rodrigo De Paul uba la poi 909 ha ka career ka jong u. Bad ha ka minit kaba 79 u Messi u la assist sha u Silvetti. Bad shuwa ban kut noh artat ka jingïalehkai ha ka minit kaba 89 u Messi u la ïoh sa shi kol kaba dei syndon ka hat-trick jong u ïa kaba la assist da u Silvetti. Kumta u Messi u la poi sha ka 910 kol mynta ha ka career ka jong u. Bad lyngba kane kawei ka assist kaba u la assist sha u Silvetti u la poi sha ka 411 tylli ki assist. Kumta tang ha ka shi game mynta ka step khyrwit u Messi haduh lai kol bad kawei ka assist. Kumta ruh pynlem noh ka Inter Miami ïa ka Cincinnati mynta ka step ha ka jingïalehkai ha ka MLS haduh da 5 la 3 kol. Bad haba peit ha ka miej jingkheiñ point mynta ka Inter Miami ka la don ha ka kyrdan kaba ar da 25 point na ki 13 sien ïalehkai. Katba ka Nashville kaba don ha ka kyrdan kaba nyngkong na ki 12 sien ïalehkai ka la khur 27 point. Bad kane ka jinglah ban ïalehkai bha jong u Messi ha kine ki sngi ka dei ruh kum ka jingpynkhreh shuwa ban sdang ka World Cup mynta u snem 2026. Ha kaba ka jingïalehkai kaba khatduh jong ka Inter Miami mynta u bnai May kan dei haduh ka 25 tarik. Bad shuwa ka 25 tarik ka don tang kawei ka jingïalehkai ha ka 18 tarik pyrshah ïa ka Portland Timbers. Bad hadien kata ki jingïalehkai kin sa sdang sa tad ynda la kut ka World Cup 2026. Kumta sa tang ar game ki jingïalehkai kaba u Messi mynta u sa mih madan ha ka MLS na ka bynta ka Inter Miami. Hashwa ba un sa shim bynta noh ha ka World Cup 2026 na ka bynta ka ri Argentina. Ha kaba ka jingïalehkai kaba khatduh mynta u bnai kan dei ka 25 tarik pyrshah ïa ka Philadelphia Union. Khublei shibun.